Hadian balawai ke dorbar pelun jong ke himalangren, kabalalong menta ke sngi ke nyau terik unai lar ahaja apun rio, hasnong plang dilon Southwest Khas Hills, lami ke jengya kulmar hapdeng kipat ba. Kania ke dorbar pelun kalalong hadian balakhat do pa im nang tes im yong, haka balakhat kerpang ye ki creation rang gi baladap khat pras nam shitrong, kanang ban pensyai pat ba ahlor ka management board, kumju ru ban ai jing pensyai halor ki rukom tekam jong u hadian bola shimti kom usim ke himalangren sim shim. Henry namar ke jing bom song hun jong ki katu kat ni ki khun ki hajar ke himalangren kalami hadian balawai ke dorbar kila keno ba ha ke dorbar pelun om shamla aila di ki khun ki hajar ban penpaw ki jingmut ba jing sngo jong ki Henry la ai jing krantang ye kiling do bat usim nang te sim yong. Hadian ke jingyalang kiliang persya jong ki khun ki hajar ke himalangren kila penlong ye ke jingyalang pat ba ban penpaw ye ke jing bom sohun bat ban penram ye ke rukom penlong ye ke dorbar pelun kila keno ru bau pa im nang te sim yong ulobu ye ki pulit ki babuan ban pahara ye ke dorbar kabala penmi ye ke jingkeli ne ki pat ba la kumnu ki long ki leno ni ki brio ki bawan ban penkulmar hagani ke jingyalang pat ba kila penpaw ye ke jingdawa ban penhiar syukino ye nang te sim yong kom usim ke himalangren uba awat la lingdo haba kran shikila pathai kubor ula ong ba watla ka jingja ka long kumno ki pat ba kindang ya chakmat ban penpaw ya ka jingdawa jongki hagani ka sngi la yo ro ye ki jingkran na ki seng long kami ki seng samla bat ki ri rong ba ki pede ki khon ki hajar jong ka himalangren ki bala penpaw ye ka jing sngo bat jingmut jongki halor ka jingya lenti jong ka hima Yang alam kemarin na. Jong kahima nya bekan swang ne poyeng raki kun ke jar ki jong kahima iwan hayeng bane pri jumut hidem ailar bari par mata pipet no ikeran dino elade kata kare ka bangilap nang ba kane ka dorbar par kawe ka baar ka bangilap nang ba kane ka dorbar kolong ba endang iwan hang tu lakir kut daki polis department kumastau sans pangut le bar ki tergas par kiston grenade kumjo mano ba khot deki mano ban walam ki hang ne mano ba aiwar ki mawan hang ne atip sai ba don unang khot pakin sawan hang ni radam lada kram dan unang khot ki polis department kimla bawan hang ni kira au berkiter pentai berkumde kemtai laki-laki hanrei kane kan mau kadai ka dorbar pajbat ngimdai kileno ikun ki hajar kimdai kileno pirong sim nak mentau kun hajar jong kahima lada ya ki kun ki hajar jong kahima pi pelong teroris pi pelong leno yano pat pin bishar yano pat pin tensar pin pe yano pin pelong sim yano pat kata kami ke jengkeli pi pelong ikun hajar kumuleno Kiwan rakyat ke polis departemen sos pak sang pangut atau kane kamdai ka kam kebabean kadai ka kam kebabean kane balai kat usim usapting ya ukun uhajar haba kiwan hapi ki khenye pi kumukni kumuhmen unong pej unong besar ngi usim ukmi hari menta apat tim pialang panpan da polis pelong panpan yo pejba kumulang kanya kumuleno kata kare ka bagi 4 lap ki hima kare ru kesin ke Bandengkong bangnya pak hima jongi pak usim unle kumde persya ya la ujong ukun ya la ujong uhmen ya la ujong para par kawiru ke bangilap lembak ni ke dorbar kolong ba uni usim usten sardon bor balai ngong kumta ra usten sardon bor le man ailat ya pa bun pen sngau ya ke ba ki don kampan sngau mening iwan hang ni ngira lu da ka jingtho ngalong ba ai yang ngin pule ya ke jingtho ka jongi in somit api prinsip ka kopi ka jongi iklan wan ni pan keluar ngia sya ngia ap ya ke pasar ke jongpi ngia ap ya ke kapor ke yo le ste bangir ngin yo ban keren ngin bu ke jingkeling ngin pan di pan napi hari makipat kimnut ban lek gemta lapan ibet baki sekwa ban sensaron bor kin matai pit makita na moy pis mapi ke tak kyang ki put sengah bet alang heng bet om ki yes om ki no
Kani kamdai ka darbar penyatai, kani kamdai ka darbar penyatir. Terkum ke jengpau mana yang darbar. Dia nak kali juga kami ke jar juga himal lain. Ipak ke keruak ke basai, bang ngim sange. Kani pajak urun ni pilak meni. Meni hang te pot darbar, ngilak meni ba kipa kerja ni kidon tang ketuk nengot. Repet mentai kipa persai kani kidon. Nak tak kedau le sekiting nomor babun kipa persya ya tak kedau upai diamrem upan kut jubor wat ka darbar jong kahimaru. Ukrem air cu yang iki kun kejar bangin pensai, bangin pan jing pensai, bangin kren. Ulah sila don bol, wa yuroj ka hok jong kun kejar jong kahima. Klem na sengap ya ke ke bangi pak man pensio. Kata kadai ke bangalap lembah kani ke darbar ke bentah. Muhun ya kani ka darbar. Kembang ilong mene ba nak leng jungi ngimpun ya kani ke darbar ke bentah kasni. Di long kat balong jia kat baje ngine peteng bet ka jingai hi ka jongi. Nak mentah ban ra biang ya ka syong suk syong sengan apo kahima ban ra biang ya ka jing bet ya ka kendeu ka setiap ka reti kristur ban lat ya ka jing yuroj ban thombor ya ka hok jong kun wajar jong kahima langrin. Kani kali ka sin ka ban kong ban long bet publicly. Akmat ka perthai baro ba unong tai sing semyong ula yuroj ya ka hok jong kahima. Menu ula jupelong darbar ula penyesuk ya ka murukut duma kendau bar ki katto kane ki miti ki lendok ki jong hari mentah pat hakmat jong pajba pat jong bubun barang hakmat jong hajar uron hang ni mentah ban pa ba mu ukak ban sensar don bor ukak ban lek don bor tang laki katto kane ki biru ki jong ki ba kamela de ba ki de ki nombat himah re makihi mensua ki ba didu ba bendadu ki kendau jong kahima apo kahima ka jongi Hatu pin shu hun me hata ka jingi khi jong pin ne pindan sa shiwi pat ki bor ki bakham halo. Kum tu kembal apau mentah kasni baru leseh ki por ki pada dab ngila pen sengawe kane mentah haying lajong apo headquarter jungi apo office jungi apo lilon ngila pen sengawe kane ru apo council mentah da kasur jong pajba iban benah hang ne ba in salai beng sajten apo council batit jengkhang beng kane ka mentah nomor ba upajba ya mentah lai sai lai sngiru ngi pen benah hang ne ba ngi melak ban pedang ya kum uni usiam hajing sha meni ngilek yang tu pan wat ka jing suk wan ra pan ya ka jing yurat ka hok ka jungi ayu pat mentang ida ap kemi lenti na utus em kane kade ke jing uroj ke bala pau syai kemar ka partai ngelej mentang syaka konsil bal ngalak ban pembenar ne ba kat sepadon kalat kelenti kibor ki badai benle ukun hajar umlak men sengap untit jengkhang baik nak ke banta ka hok ka jungi Pelong darbar jong unong tei mentah kasni ngi wan da kaburum habala khotsa usim ngiru ngi menjur bat ngi milenti bau pensai ka ka nongrim haba wan kum usim henrei ngi kmu ba andala adap pensai ngi ki pajba aru ki kun ki ajar jong himaru ngi yo lat ban sim jeng keli na u ban bangin pan jeng sai na u henrei ailat ladangi tip kum tu jinda ngin pen kelumar ya ka darbar jong u ngin nam sya ba un penlong darbar henrei ngi buram ya u ngi ailat ya u kum uta usim ba un pensai ya ka trikam jong hapo ka it ke hima ba kum nu saraf khut sarhok ya ki kun ke hajar hapo ka hima kum nu un ya lam ya kata ka jeng du jeng yu jong ka hima henrei ya kata bade nut bersensar dan bar ya ka hima bade ya ki kun ke hajar jong ka hima bade ailat usukren tang arngut ki menteri lemdo bat unong tei laj nang ta usupen kut no ya ka bar ya ki kun ke hajar jong ka hima kin nam ailat ban pan jing kali ban pan jing sa dap da ka jing sau kha kya ka pakrau kamen sim namar ba usim lang tei ula phasithi saki kun ki hajar ban wan ban penlong ya ke meeting ban ai ka jing pensai ula pular kun ta ka sithi ngarung alat de pulia ya kata bat ngiru kum ki haka jing sisa ban wan tungsim ne ban wan ngap ya kata ka dorbar jong usim ke de tangki senrang ki baladap khat prasnem seneng handrei u ba lang tei u tau sim ula khotlang nakaliang jong iru ya ki kentai tengiru ngiwan lang ban ngap ya kata ka jing ai jing pensai jong u halor kata ka hima ti ngiru ikwa ban sneu ban ngap ya kata ka jing pensai ka jong u ba haka jing sisa ngikum kileng persa ngikum ki senglong kemi ngimla ban pediang ya ka jinglong siim ka jong u namar ba ukam rikenti ya ke hima ya ka hima ba amdai ka jong u rei jong ka hima jong ki pajba tiha kani ka por ngidap ta ka jing sosi ka bakrau ba nakaliang kileng persa kimla kim semlala ban ai ka jing ban ai kim yolat ban ai jingkren ban bat mairu ban pensai ru umda sai
Kai ka jing pensai ka jong ngam sutu ngam su tau. Kai ka jing pensai na ka ta ki paj ba. Tiha ka ni ka por ba ngakerpat yaki kat jong yaki district council ban anu weng no sendon ya ba ngi kum ki paj ba ngim sa ya ban long usim ba pura. Namar ba ukam ya ka kendau ka CM jong ka Himalang rin jong ki paj ba ukam ri kenti. Man ai play ya pi ki press di media baro ya pi la ya dolang taksi bani hene parni ai play ro ya ki kun ki hajar jong ka Himalang rin kuma pila tip at pila I bakat ne ke le poi manda kasi hakane ka jingkhot dor bar jong ne usim nong te sing yong ke ai ka basol ngo kalong ka ba na kaliang jong I ka samlangi soman peremjur ya ka jing le don bor jong pa im nong te habaw la khot ya ka dor bar ka jing sha la dai ban ailat yang ngi kistamlaro lane yakino kino kiru rangba ru ban pensailam lane ban bu jingkli hikmat jong u ndai ka ba ilngo kalong ba habau penlong hima u ya ka dorbar bat ka e ka ba u pen I hangi mene kalong ba uwan ra sendon da kita ki pulit lane da kita ki SOT lane da kita ki bru jong ka police department ki balak up sertap yang I hangku kumba lai sau sertap kane kalong ka e ka pasolongo na kaliang ka jongi kum kistamla ba hakajing sisa ngi dai kita ki kun samla jong ka Himalang rin himdei kita ki pawan hang ka dorbar paman pen kumar lane ban le ya kano ka pen le rang ya ka it ka hima ka jongi hinrai mi wan tak or ka buram tak ka bangi pil enti bangi yo ban ya thir ban ya tai ya kita ki jongi ki kun ki hajar jong ka Himalang rin tena kaliang jongi ka samlangi so ban peremjur ya ipu nong tei ba ka jingle jong u dalilero na kaliang ka jongi ngim nong priang bat ngidawaro ya usim ba udai ban hiar suki mardor Ke pindon ban ong pada. Ka hadin kani ngan ong ayu haba kat ka bagi kadai bangi yangi bangkin pensai ngila pensai lut kat ka badai ka ba don kam ya ki ba trang sisa ban tip ngila pensai lut ti gibre ki bom pedang ya ka jing pensai ti ya kata ngi ong ayu ngila menong Hatu na kita ki liang persa pada kila submit an la kanunu ko jingtho la ne ki representation sapi habai dei kani ki jing persa jong ki yapi. Hadu menta ki klem pat submit mene ki wanra kum tu hapor bawai ka dorbar tengong ai ngan receive tang ba ki klem ai ki ong nying pa kren te amar ba ka dorbar mene kalong bangin pensai ngim mende bangin ailat bang kren yenu kalong bai tang ban pensai na kelang jonga ki ya kata ka representation ne kanu ka jingtho ki klem ai nga ki supeni te ngai amdan ye Hatu pinbu biang ne pada dorbar sin kumani ka dorbar nang ba kinyo kita ki ba persa ro kinyo ban panjing sai na pi habai dei bat ni sak kono. Ya kata ngim melak ban ong bangin bu biang lengin nembu syu kat chong kat kum ka jing don kam jong kapor jen rei lada kidon kanu ka jing kwa jing tip kila ban ada jing tho kila ban sobe ni pedang suai